hadin ka jing i jonga yai Dr. Ricky Sengkon ha kilat thai khbor ha ka ba jing bam smai ka jong i kala long sya ka ba i songkun Henry bro si kata ki don ki kentin nang nang tai ki bong ba ka WPP kan kutang ha khana para te lengba jong i Dr. Ricky Sengkon lapen i ya kada kasin bawat ka tin khasi kapoi hadu Delhi ha kaba i Dr. Ricky Sengkon ilabam smai kum udkhot jong kaying dorbar halok sabha ha kaba hadin jong ka jingkren jong i Dr. Ricky Sengkon ilapen miru ya ka kentin khasi kaba ilong kublai sibun dekene kadai ke kaba pen kemen yangi ki jaj benriu khasi ha kaba kadai ka jing persang ban pen urlong ya ka tin khasi kumba kiladawa man kentiu no sya ka isidel de parlok nangej ba mapiru hadin ba pilapej ya kani ka news kin sngultenat namar kadai ka bakham phala om judon kino ki MP ha ki por ki baladem ki ban kren khasi watang sikentin ru hapo ying derbar de kumta leng ba jong Dr. Ricky Sengkon ilapan semua ya tin kasi wat ha kaying dorbar ngej ba mapiru pinlong gi bakmen kumba mangahi nakmen manyo sngo ya ki kentin kasi ki bami lengba ki sentur jong i Dr. Ricky Sengkon tengok kwa ban ai khublei ya i Dr. Ricky Sengkon khublei sibun kajinglong jong pi nadu ba pidang don hapo silong kajing kren jong pi ti kren la ka bajai jai long briu bajai jai bat sedu sedel hiru ni ilang ba kilat thai khbor kijumi kisur ki bajai jai bat ki kinkin ki ba pikren kilong ki bas ngotenat kilong ki bas ngodai kajing kersan jong upat ba ya pi Dr. Ricky Sengkon ngej ba ki das nguhun jrut enam don wairu ban babe ya kajing kersan aba kilai ya kebut ban penjob Yipi, makin poi sya kedai kaying dorbar Delhi. Dengan ngej piru parlok baro. Ba kilai ya kajing kersan ke bapura. Bad i Dr. Ricky Sengkon ila job don burom. Ngej piru pidon pedeng jong kajing kemen. Baro hi. Ki wei ki parti. Ki bedon hapok Meghalaya. Kimla klemda sngo burom. Ya kani ke parti ha ka ba timi kita ki briu ki bedon sya ya ka mensim ke jing smorit ki bedon sya ya ka mensim ban yalam ya ka jaj ban riu bat ha ka na ki news bala pani kadai ba i Dr. Ricky Sengkon ila pen pau ba iklem pelut pisah watang hindiat ru na ka benta jong pat ba henry ki pat ba hi kijit da kamon sobha pat ka klem don kono ru ka jingthong pisa yau pat ba te kane kadai kata ka jing sedang jong ka clean politics haba baro kin penlong ya ki badon ha kaliang persa bakin sngu tenat ya kane kalenti ka ba layalam da ka voice of the people party oi wan lai Dr. Ricky Sengkon imsem la song sa kaliang persa bat imsem la yasnoru sya ka sorkar Henry ila syong hi tang marwai Henry ka jing pempau jong ipat bat kinong rim ji jong i kilong ki baskem te kumta na kaliang jong i kipat ba nginang yai kersan nginang yai support ya ka voice of the people party hado banda urlong ya ka jing chmu jong ka kumba kala angnut ban pen kala ya ka ri berkejaj ban riu kum kata ka clean politics te khublai sibun ngin sanang esem ngin senang yai kersan ya ka voice of the people party hati snem ki banwan tam ke election MDC kelajan tingin ai ka ti kamon ti kediang zongi nang mangin dupla man penjot job dan burom biang sai sin ha ka MDC kumju ha ka MLA ru ngidai ban yai ne ya ka ju ka jinglong nang bakari berkejat ban riu kandon pedeng jong ka jing sengai kublai sibun